ka reu kai ka reu jara bat ka reu transnam ubadan khti ha ka kampat por bat penyap ya ka wei ka thei samla pa pule doctor badang life waste karta ha Kolkata Arjikar Medical College bat hospital Roy Badrei kumu civic volunteer bat ka Kolkata Police Disaster Management Group udang dan menta ha ka chingpet chong ki pulet bat udang dan ha pedeng ke chingtok ket chong ka CBI bat ka CBI kala sha ban le ya ka polygraph ya Roy ka polygraph ka de ka machine ka ba pendat ya unong sha to ket ban tip ukran ya ka badei ni ya ka balat lada uthok ka chingtheu chong ka ni ka polygraph ka kiu sha jarong ka pa pni ba uthok miskin kong baladep dan kinong tho khubor ki bakli na ka kyau chong uroi ka kyau kala ya thu ba ka khun chong ka kala shong bat uroi la arsnem ba ka khun chong ka wan ba ar kum ka lok chong uroi namar uroi uladon lok teng kala ya thu shushu ba uroi ude ubriu pas new jinglong bha uroi uju sho jukerdem ya ka khun chong ka ha ka por ba ka dang armet ka ba penlong ya ka khun jongka banduno ya ukun badang don hakapor bakala armet kumba lai banai but hadu menta ka khun jongka kadang ton haka jingstom but ka kyau uroi ka hapan penbiang but penlut na dong shedong ban sumar ya ka khun but habakli naka halor ki kam bomon jong uroi persha ya ka doktor kani ka kyau kam kwa ban kren hinrei kala ong Pila banle ya u kat pamon stin phasi ya u ni thatar khong ya u hakating ni thang do nar saw habanda saw sakin tha ya ni umrat khlaw bat habakli la uroi ule ya kani ka kam marwei ne kumnu kani ka kyau kala chupa ba uroi unum la banle hi marwei dan ki wei pat ki bayashim mentalang bat u namar uroi umde ubriu baklan usuhe tangkanya kakampat so ler ha e ru la yathu ka kyau chong usan joy roi